Ki para bangaj ba jong kabalang Presbyterian Mauro ki para bangaj ba ki ba na ki way pat ki balang lembat ma phi ki parlo ki ba ngi ai khuble ya phi baro ha ka kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bad unong pedem jangi u Jesus Christ ngi ai ngu yo blay nakabenta kaniga sngi bangila ban rakhe ya ka revival Sunday baro shitayo kum ki dekhat jong kabalang Mauro Ngilayo ban pelong ye ki jing seng duai haki yeng ki sem ki jongi but ha ka ni ka sngiu trai pat ngi don ha ka ni ka yeng ka ba khot ka ba kentang ka jong blai ban mane ban shakri o but ban yo sngoru ya ka ei ka ba udon ban kren hap deng jongi u blai un kur khu ya ka ni ka por jong jing shakri ngi ne pandem ka jing duai au blai bo pau jongi ba beneng ngi aingu yame nakabenta kani ka por ka ba me aingi bangila ban mani ban shakri me ha kani ka yeng mani ka ba khoi ka ba kentang ka jong me bat ban pen poiru ya kani ka jing seng ka jongi ling ba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro shaki long yeng long sem jong ki para banget ki jongi bat ki parlok ru ki bala ban yo sngo bat ban yo ya kani ka jing seng atrai ngi da duai ngi da kerpat ba me men don ringkat bat ngi bangi da sngo shisha ya ka bor ka jong me ha kani ka revival Sunday ngi aingu ba me yo sngo ya kani ka jing duai ka jongi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen ngini shakri yo blai da ka bangi arwai lang ka jing ruai ka ba shispa khatsan bar hadien ke ni ke jing ruai nga kerpat ye wei ni ki khot committee balang ki jangi I Mr HPCM ba in snob ha ban yalamingi ha ka jing puli na ka khtin ke jong blai bat ka jing duai shua ba un let shaboneng jisu ulakular ei ba un pha hangi lumensim ha ka balang ban yai trei yaki senran kalabiang ka jing ai ei umensim ka jing ruai ka ba shispa Katsan. Shua baon le shabuneng Jisu ulaku lar ei baon paha ilumensim akabalang banyai trei yaki senran kala biyang yaki senran kalabiyang kajing ai eu mensim lajing kular ulapen onda shaboneng ukim di umensim ulahiyar lapen imki hajar bril hakapen tikos laburom hakapen tikos laburom Yaka kerteng Jisu Christ Kajing kular rim jong ublay Kadang biyang yangi Mentatingi laban duai Baun wan mensimhi atra Jisu yangi ken mau
Atrai Jesu yang ikan mau teno shibun mensim amen simba ujing pular wanda jing ajong mehi meba isne bom jukela da kabortu trei hangi pen impen syayaki paman pen impen syayaki paman pen long smart yala Ibrahim. Hashua banduai ngan puli bat pensngo ye gini kiktien kibadon nangane kaktien ke jong ublei na ka gospel kat kum Yohanes kelenong ke bakat wei dekat ke benengkong hadu ke bahnyau hadin nang ta ke dekat ke bakat nyau hadu ke ba arpulai kiktien kibaong kumni ladon ti wei bapang u Lazarus na Bethania na kasnong jongka Mary bat ka Martha ka para jongka kalalong te kata ka Mary ka bala pinsle ye utrai da ka jingsle bat ka balanya ikijat jong u da u nyukli jongka ka ba u para jongka u Lazarus u lapang namar kata kita ki para kentai kilaya pha hau ki ong ko trai hakmi uta ubami e upang habau Jesu te ulayo sngo ula ong kani ka jingpang kamlong syak banyam nrai na ka benta ka buram ublei ba on pendan buram ye ukun ublei daka te Jesu ula e kata ka Martha bat ya kata ke para jongka bat ya uta Lazarus namar kata menba ulai yosngo ba upang una lanang sa asni ha kata kajaka ha kaba uladan hadin kata te uong hakisenran yang ini leitpan syajudia habau Jesu ulawan te ulasyam ya ba uladon pa sausngi hapo jingtem ka Bethania te kalalong hajan Jerusalem jengai kumba armal te shibun nakiju kilala poi ha ka Martha bat ka Mary ya ka ban pentengan yaki siapang uta upara jongki anda kumta ka Martha kat ba kala yosngo ba Jesu lawan kala lek bantan ya nrei kamari kala syongkop hayeng anda kumta ka Martha kala ong hau Jesu ko trai ladam meladon hangni upara jonga om dalayam nrei mentaru ngatip baki ai ke iro kat kiba men pan na ublei ai hami u Jesu ong haka upara jongpa unyo mipan ublei undakirku ya ka puli bat saskor ya ka ktien ke jong dongin pendam ublei ha kijing duai ublei ukpa jongi ubahabreng ngiwan ni kaban aingu yami hakani ka por bat kani ka klip mat ka bamta ha ka bameladon kat lembat ni ha ka bang yo yakani kalat ka bakodor bangin kiyo hakayeng ka jongme ban syakri tang ya ka kerteng ka bakhu ka jongme ni aingu yame au blai
Namar bame ai hangi yakimet ki bakoi ki bakya. Ya ka bangi dang la banlong kumne kumbangi long. Wat hapdeng jong kini ki jing e bat ki jing le jong kani ka jing im ka jongi. Ngi em ha kini kisngi ki bajinjar. Kisngi haba ha ka ba ubomman. Wiale ban pen pat pen prai ki long yeng ki long sem ki jongi. Ha ka ba ubomman wiale ban pen long yeng ki brio ki ba artatin. Ya kaban syakri yame ndai ni aingu yame au blai namar medang yangi hot hakum kanika por ni aingu ro yame namar kanika sngi ka bakarpang ya kabang ikan mau ya ka kum karis Bible Sunday ha kaba ki borjang ki balang ki bahalor kilabo ya kanika sngi ka bakarpang nabenta ki balang ya kaba kinyo ya kaban syakri yame ha ki balang ki jongki ban kan mau ikan ni kasngi ka revival ya ka ba ka pen kan mau yangi ya ka jing wan hiar jong mensiem baku ujong me hakini kisnem ki bala leit no ka bala kersiu thia e kilong yeng kilong sem ki jongi ki yeng ki badan ha ka jing pait ki jing pra ki la yo mat ya ka jing pen thamai ki jong ki breu ki babam ki badi ki la poi sha ka jing em jong ka jing kala ka bamun bat kalong ka jingker ku bakrau atrai ya ka bamila kershan ya la ka jong ka balang bakadang la banyang hadu kini kisngi ki por ki bamenta hot atrai habangi pej ya ki aka ki bajia saudong jong kani ka patai lingba jong kani ka khlam ka bala pinsu jer ya ki dono bat ki mensim ki jongi teng habangi pej ya ki ngisngo artatin rengi aingu ya me au blai baka jing ai mensim ka jong me yangi kalong bangin yaine bat me hadu ke bakut jong ke jing im ke jongi ngiduai hakmat jong me au blai ya ga men kerkui kilong yeng long sam jongi ya ga ba sasisen pat men pha ikar Bible mensim bakut jong me atai ya ga ban thau thmai ki yeng ki sem ki jongi ki badan hapdeng ki jing khuslai jong kani ka pathai ke juk ka ba menta ya ga ba men ai bor ya ki atrai bakinom artatin dalai leiru ha jing im ke jongki ndai bakin yaine ha jing syakri yame la kalong haki yeng kisem ki jongki la kalong haki no ki jaka ya ka ba misha sobha ya ki ai baka jing im ke jongki kan long ka ba pen sobha yame ublei uba im bat uba shisha ni duai ro hakum kani ka por a ublei ya ka ba men ker khulang yangi bar hakum kani ka khlem mat bat kham tam ya ko khubor ha bangin sayo sngo no syakri ujome do isne atrai ban kerku ya ka khubor kanang bakani ka khubor kan yo jaka ha ki donot ki jongi kanang ya ka baningin yo ka jing sobha ka jing syam sobha hakmat jongme silenter jong ka jing im ka jongi ayungin ong hakmat jongme au bre pa jongi habreng ngilong kinong pop ki bakrau sobha ya ka ban snoban skap i jing khot karpat usyakri baret ha ka kerteng ka jong jisu wa trai amen. Ki para pengai baro jong kabalang Presbyterian Mauro kumjuru kibai ki para pengai ki badon hakeleng ki jaka ki bepet yakani ki jingeseng jong kabalang Presbyterian Mauro kabawan lingba ke YouTube channel jong kabalang ya kublai pi baro ibai pe haga kerteng ka im ka badon bor ka jong trai obalong nong penim jongi uji sukris kini gilong ki jing penbra jong ka balang ki biade bad kini ke sngi kini kede ka artrik ubnai August jong kini ke snem arpo ka bamantang bad kini ka long ke sngi utrai ka bakarpang kat kum ke jing penbet jong ka sinot haga kalender jong ka kede kari Bible Sunday ke sngi utrai haga bangi rakhi ya kari Bible ha keleng ki balang hapo kasinot bat ka assembly ke jongi nyangu yo blei bamangi rukum kabalang wara pedeng kini ki jing ki bangi ya kendo ni yo ya kini ke sngi ban penlong ya kini ke jing seng ke bangi wanra shapi baro lingba kini ke channel ni smokeman sibon bah kini ke sngi ni yo ya kini ke jing seng henne ha kapor sipo bjem step ni la yo kumto ya ke jing seng hapo kajinge lam kajinge sengkhna hagaba inong lam kajinge sengkhna imes ibini kaling do nong pure ilapnya ye kajinge seng keni pat kalong kajinge seng jong kabalang kabalong
hakapor shibaji mensingi hakabangin yo sngo ya kakubor nagaktin kajong oblay kabaya dayban kari Bible kum kabalang ipan pau kajing sngongo kajing sngoborom ya i pastor Reverend BRL Maulong i balakloy ban yarap yangi kabalang bansam ya kakubor kaktin kajong oblay hagani kajing seng kabamenta nakabenta kajing tip jong ilang baro i pastor BRL Maulong ilong pastor jong kasinot sepngi ibadon hagaparyong presbytery hagaparyong district nyai hublay by pastor ila record ya kajingkren kajong i bari lapha sangi kabalang bangin penmi lingba gani ka channel hagani ka singi i pastor ila yo ban pendep ya ka recording ya kajingkren kajong i hagabalang presbyterian nongdom kabadon hapo kaparyong presbytery kum kabalang yimla kham da ban pau gajing sngongo bad gajing kublay kabakar pang ya kabalang presbyterian nongdom kabala sha sngovhai pastor jongi pastor BRL Maulong bayin record ya gajing kren kajong i hangto ubleun kurkhu ya phi kabalang ru haba piyo ban pet ya gani ka khubor bagan long kajing rap ya phiru kum kabalang nya kublay pastor na kabanda gani ka por ban ngi kermen bau blay un kren hapeng jongi lingba ka khubor kaba ENI barhaswa ba i pastor in ya gajing kren nyin yo sngo shwa ya ka wei gajing wai kerpang na wei ne ki khon samla Mr. Jubil Wanyang bad ki paralok ki jong i ni sngo burom sibon ye iru ibalakloy ban yarap yang ikum kabalang ban ai ya gajing ruai ka bakarpang bat ngikirmen bau blay unis nei ban kirku yang ikum kabalang lingba gajing ruai ka bangin suyo sngo lasibit jan miet ngin yo biang sa kawai ka program hakapor san baji hakabay pastor jongi Reverend Lindans in ai ya gajing hikai ya gajing tip ya gajing etho ya gajing pensyai ki be day bat kajing wan kari Bible hagari kasi bat jan tia lingba kini gisnem ki post nem ki balalit no tat hadu menta ni kerpat epi ki para bangej bat ya baro bangin ay kapor jongi bansa skor ye kini kajing hikai kabangin kirmen nginget bakan long kajing kerhu na kabanta kajing tip jongi ye kajing jari Bible ha kini kari ha kini kasingu tra ka banwan khandai tari ko bna August nin yo abyang ye kajing seng ha kini kasingu tra kata ha ka khandai tari ha ka ba iway pat itemen besan jong kabalang itemen besan PS Karnayor in ay ka khubor na kaktin ka jong oblay kata ka long ha kapor shibaji mensingi bara kapor san baje janmien yin sayo sa kaway pat ka jingye seng ha ka te ka khandai tarik ha po ka jingye lam jong ka jingye seng kan te Presbyterian Mauro oblay unis na iban kirkulang ingi baro lingba kini ki program ki bangin sayo ha kini ka por ngin yo sngono ya ka jingwai kerpang na Mr. Jubil Wanyang barhadin katakan bot pat kakubor nai pastor BRL Maulong kublay sibon Muntangi iba berteka shun ya pini galong shisha Tis ngoro kumbas wal kajing e jong pini galong shisha Pi berkala pila jam kisin jamba Pim don la kamon ban yo Tido la kabar ka jinge jong pi ban wat jing Ding To sharing ya tu Jesu long jong pi Ulong ka jubab ya baron
hagi porbaro lapis lautimo iyaga minta em denong long marwe ulang te ulak upam ju kella ulang shisha ulang ka jeng kmen la haki jeng snow si ulang shisha ki kam krau ki jeng thu ki jong uat la kim pat shai a jeng em jong te la bom sen pi klet jeng le ha jong u yai dong bat pi tu shangan ya thu Jisu long jong pi ulong ka jibab ya baro ulong ulok ubong ju ino ya pi udon hagi porbaro lapis ngau pinyo iya ka menta nam long marwe Shangan yatu Jisu long jong pi ulong ka jubab ya baro lapis no pinyo iya ka menta lapis no pinyo iya ka menta em pinam long marwe nakamta ka buram play amen Pastor bayalam ya kani kaji saing tinong syarai dan kebalang bat ki para bangai bangai baro how try Jisu ngai kublai di Bible Sunday yapi hagani kasni haga kerteng ke batiang tam ka kerteng ke badan bor tam ke jauh try jongi uji sukres ki para bangai bangai baro kani kasni galong kasni ke kerpang yemi kum ke balang hapo jong ke kecipi sinot setni haga bangi yo ya kani galan pan syakriyo lay lengba kani kari Bible Sunday ki para bangai haga juga poru ngapan pau ka jing ayu yo blai haga bawlai snai ban long lem rekat bat ni hadu kani ka por wat habang ila dai ban yan lingba sibon ki jing jenjai lingba kani ka ayom ka balong dini di lai banai ba sau banai jong kani ka snem haga bang ila dai ban man igi jing e ban kita ki jing e ki long ki bang ila dai ban man nadu ka im lang sak lang haga long beriu man beriu bat hadu ka balang handreng ayu yo blai bahaga hukum kan ka po ngidang yo ya kan ka lan ban syakni yo lengba ki ko ki bor ban kini ki media ko bagi don kini ki sni lengba kan ka online service ngai ku blai ya ka balang Presbyterian Mauro hapo jong ka maulai Presbyterian ka bala ibet banai bentalem yang hagan ki jing syakri jongi yo blai lengba kan ka sni ka bakerpang ki para bangi baro
kabenta jong ka jeslok kabenta jong ka kubor hagani ka no phai jong ka ni kasni na sim na wei kabenta jong ka ktien ka jong blai bat ka nong rim jong ka long na gospel ka jong yo anes kal nong ka khat wei ka khot ka pasau pulai ka gospel ka jong yo anes kal nong ka khat wei ka khot ka pasau pulai ka ktien ka jong blai ka ong kum ni tungin sak skor ya ka ti habawla la kren ni ki ru udah perta da ka ktien bajam kola saros tomino ublai un kerhu nin pendem haga jing duai au blai un pa jong bahab neng Iwan hajan jong me haga ka por ka bakentang jong ni kasli haga kerteng ke jong trai jong u Jesu Christ u bolong trai jong ka kam bo khli jong ka palang ni ai mo e me ablai namar gani ka lan ya ga me menang isnai ben penio ani bangin syakri min mani min tei ya ga ni duan jong ka selok jong ibat me rengkat bagi kon ki jong me kiba don na ki isem ki jongki kiba thrang ba kiba angmut ban sha skor ka ktien ka jong hai leng ba ki kor ki bor hagi ki stimenta ban ni duai ko ra ba ye isnai ban long rengkat ba ki khon jong ka palan bat baro ki para bani kiba juslo tenang bat kiba juslo ban sha skor ka ktien ka jong hai ada duai na ka benta ka palan hi baro ko Hot unjuk ko try na duai na kabenta kinong sarai jongka. Ya kamen isnai ban pensat bor yaki haji por baru. Ker khuru ko kan rat bayi yo syakrim jongai. Ra ibu ko try sa kamra ka bahnai. Bat pensle ibu ko try na bor men sim bakoi. Bagaktian baro ka ban mino na kasentur jongku. Kan omlet phai thili basuda. Henry kan yo jaka hagi mensim di koridor di khon di jomai leng bagani ka khubor haga bagi la putra bi ban penthmai ka je dei jongki bat me hagi por baro pediang yang jing duai jongi ma mikirin kam jongi namar haga kerteng ke jong Jesu Christ di duai bat ni pan kini baro amen kabenta jong ka Jesu hagan ka janmit kalong na ka lenong ka bakhatway ka khot ka basau pulai jong ka gospel uyo anes bat ka benta ka mga kuwa ban shon hagan ka por kalong na ka benta itu ki kentien ki badon hakalain ka bakhatdo bat kita kalong ka baong kumni kola soros tumino kola soros tumino ki para bani bayi kani ka kentin ka theu bat kamut bat ka ongru yang di khon di jong lai ban mino nang ka to ka jaka ban mino nang ka jaka ka balong ka jaka jong ka jinya ka jaka jong ka jindun bat ka jaka jong ka jing syate syakum hagi bor jong sultan bat ka pop ka bot ko ban mino na ka jinyap sa ka jingim na ka jindum sa ka jing syai na ka jing syate syakum hagi bor jong boman bat sa ka jing ladlut ka jong Jesu Christ ubong trai sisya para bagi-bagi yang kani ka benta jong ka ktien ka jong ulai baro nila jiosnyo bat nila ju pulie yaka bat nila tipha yakani ka jinjia hagani ka benta jong ka ktien ka jong ulai bat kata kamu ka jinjia haga snong betnya haga wai ka longi bat kata ka longi ka bakenthuk iki lainuk supara Lazarus ka Mary bat ka Martha sisya para bagi bayi
Kani ka yeng jong ini ki lain si parang. Kalau ka yeng ka baju snow tenak ban pediang snow ha. Ye ki beriu kat ki balai ki bawan. Ye ki bat liang ki bas liang bat ki bat ngan. Ki ju ai ke jing kersian ye ki. Bat kham tam Yau Jesus Christ uba justru tenak ban rum hagar ke yeng na kapo se kapo bat do Jesus ye bha ye kani ka long ye balo ong ke jam ha we kesni ula soros ula kempang bat ula sitom bat hagar ka sitom jomu ula soros ula deman klat no bat ula yam kata nilang pensiam naga nong kaba khatway ke khot kaba a ni yoi ya kani ka long ying ba ka markha ka long ka briu ka bun kam ha ka shet ka tiu ha ka pek ya kani ka tai bat ka jupen biang ni ki kinot kam haye na sen baro ka meri pat ka long ka briu ka baju i ban puli ka tin ka jong trai ban yesulok ba uro ka por ba ka bor jong ka jing wai bat ru haga bor o jisu ujuan si yeng jong ki ka jusu tenak ban syom hagi kijat ki jong bat Lazarus para jong ki don kamet ka bakot ka bakhia bat haga ni ka bor udon na pedeng jong ka jing sitong ki para bagi bagi ka jingmut dan rai jong ka ketin Lazarus kamut Utran ulayarap Tungin yang am jeliu yang kini kebentar Kajing jiang kani Kaktir ke jom mulai limba kani ke lenong bat kini dikot Kani kajing jiang Hagani ke longying kalau penlong yaki Bakin mal ya kajing kan ya kajing snowsi ya kajing jauh mat ya kajing padon wat jongki badru ya ki paramarjan bad kata kajing snowsi kan dalong namar baul o jong kajing dong ulawan mantap ya ye kesen jongki bakila dai bandu no yu paraw ye jongki kumjuru ki paramarjan kila do no yang pramarjan ubaya sung tenan hagi por baro ban haga ni jinja hadir lai sini kata kamu haga sini ke basa ujisu ulapoi haga yin jonggi namar ka jing snosi ke bajur ujisu haba ularung haga yin jonggi ong ka kitian jong ulai Jisu ulayang nong khatway khot ka balai pusan ka jinyang joku galong namar ba ula duno yo par ubaya i ya thon ban ubaju ya rung yami haga jinye dai joku kom uparabreo ki parabane beli habani pek ye ka jinja jong Lazarus haga ba ula khlatno ban ba ulayang Sisa Lazarus ulama dia ke jindum ulama dia ke jinyam ulama dia ke jin syate syakom haga jin sok bagi ke dijan dia ke met jangku tina markata Lazarus udon hapadeng jong ke jinyam hapadeng jong ke jindum ban hapadeng jong ke jin syate syakom hanta haga teliu jingkat niyogi pat hangi ke jinjia bahadir do jisu ulayang namar ka jisu si hangjum anda ulah boy haga yin jongki ulah keli ki hanno filabu yau kabumut yau Lazarus henry yau Lazarus ladep bantek iu bat bala shon syam dau mau jingkan uba he uba khrau kat umau ki para bagi bagi
habangi baik dia kena jinjia balai ko Jisu umpoi hagapor bat ka Mary bat ka Martha ki phakhat yu katau balong knan ban pau ya ka burong ka bapala bat ya ka kamba ka jong lai hakmat jong ka Martha ka Mary bat hakmat jong ki jiu ki bedon hangta bat wong ya kita ki beliau ki bedon hangta kalau jikte wong tu kli ya yau tauma bang Jisu hadir balalak ban kli yau tauma ulah duai tumni hakmat ukpa jong ubah benai ko pa na no ya me ban na jus ngeu ya na bat ba uni pat pa u ye saudom bakin yo ngai balapha mami kalau nong khat wei ke khat sau wei sau pa bat hadien ko la ren ni ini tin bat ka jin duai jong ulah kan bat ko perta dekat tin ka baca ba ulah om ko la saras domino dia tahu banyak ulamino ki para bani bayi ni nyepe ya gani ka jinjia ba dia gani ka kubor ka badon ban kren ha ka por ka lo ka banko domino na ka jinja mino na ka jinja ka jinja ka long ka nusun ka khaddo jofri bar bon nani ni isi ya gane ka jinya bat menta sisya ni don upde jong ka hem jong isin ki bat terkhok om isi kia la don nong lai punyo ka khot ka mani kong der bat ha ju ko ni don ha ka hem jong ka serniu ka jinya ya ka bo dere ku khren ha ka sam ka adulai ka khot ka sa ni don ka hem ka skin ka bater khom ba ka hem ka serni jong ka jinya ka ktir ka jong blai ka khren se phang ka jinya ba ka ong ku me a ka jinya han no ka jin jong thiao jong pa a ka jinya han no ka sni jong pa ka sni jong ka jinya ka long ka pok si ka ban kong si nong ko ren nong khat san ka khot ka san bat san pon re ka sni jong ka jinya ka long ka pok bat ka bai nong jong ka pok ka long ka jinya ong ka si nong ro nong ban re ka khot ka at lai mano badon am den barat me jong ka jinya Kejinya akan jatuh si, hagi di sini, kalau trader war hagi ni isem, hagi kon di jauh belai, pada kabalan, pada emlang salang. Pada lagi dona belai jauh ketmir jauh kejinya, lagi ni dona kejinya akan jalan si. Jisu, ukhat ini, pada ukhat ini, uang kumi. Ngalong kata kajin lipat pat kajin imbi utau bangai hana bat lada wala jam unyo im ba ubriu baro uga im bat bangai hana unom yam lanu yo anes long hatway kedekot ke arpusan arpun riu kajin yam lemne kajin im kamla ban penyaklat ya kajin ye kejong belai lagi kebahau Kristus Yesus utrai jong kasih nong rom nong kran tak boleh kita tidak mereka kata lagi don nak juga jinyak bukan zaman sin haga jadi jong ibu belai han se Yesus un penin bat un thau thamai yang hilang baru kawai bat kebentar long mino nak jinduk mino na kajindo shisha baro kung ikon di jong bulay nitip bagat liw jikat katlong kabadong sunya bat kabadong tliw bat kabadap tang nagijing sma kipas mautong Henry hagan kapo leng bagay ka jinja o Jisu ulo ong ya ula saros
to mino naga jinta mino naga jindo shaga jinsha mino naga jindo habani phai shaga tien ke jong blai lengba ka kitab Genesis ke nong ka khat thanda ke khon ka khat san dar ka ong tum ni ha ka blai ula ong yau lo to mi jot no na Sodom bat Gomora kani ka Sodom bat Gomora ka long snom jo ka jingdom bat ya ka ban penjot no ya ka dakatin mino naga jingdom mino naga snom jo ka jingdom ka Sodom bat Gomora di khol di jauh la hagai ka por ong na yawer ba to mino yani na mino naga jingdom ka badaptan naga jingdom bat bangin ino bande kita di kamjo sultan bat kapok sultan uslo tenang uslo ha banyalam ba banikai yiti khon di jauh lai syagalenti ka banjon wan so jisu ubalong ka jisha wan so jisu ubalong ten rai jong ka jing em baro mino naga jing tem mino naga jing do ong utrai jisu kumbau ong yoros kum juru ong ini halang ka por kabakhat do habau blai ong yoros lengba khon jong jisu kris wong mino naga jing wong mino naga jing do bat agar ke benda ka khat du ong to mino naga jing syakte syakho mino naga jing syakte syakho haga ni ka jing jia ni hadith ba Lazarus ulami na ka jing ulami naga jing te niyo iu kat kong ka jing ong ka tim ka jong le bala sok ya u la te ya u da ki jam banagan ke jinja jisu ong ni kita ki paipa ni ki breu ka ka ko ong to loi no ye ki ki jinte na ka men jong ko no ko ba khat we ki khot ba so loi no ye ki ki jinte ki ko na ka men jong ka pa thai ko ni em ba kham tam ha ki si ki ba man ta ni don ham de ki shang to ya ki balong ka jingpa jingpon bat ka jingyam bat kata ka jingpa jingpon ha ka bani pek sisin ka por ka long ba ka long ki ba iten ban pek na siya ba Henry kalong ka jingma shalendek bat ka buthap jong sultan bat penjot bat penyam ya ka met bat ya ka mansim ublay yoi babon di khon di jongku ki dona play jong ki syate syakom haji jimlin ki wasmi dona play ki kam ki babomba ki jimlin ki babomba ki balong persya yagaman ke jong haga tin ke jong play yoi ki jinja barabani yoi ki jinja lapen sisya bau bebek ula em magari ke jing em kabala te eu hagi jing melen ki basneu haga jiadai jong bat ka bat sipa kabalong ka tengah jong kuya kane ke jing melen ki basneu ya ka bau bebek ula syate syakum bat kata kalong ka jing auria ka jing kuat berai jong ka Ar Samuel kenong ko khatwe ko iwe sa nioi hangi ya ka kenthei nong samar gospel lo ade nong basau khat real khat ra bagan ni ka breu ka ni ka kenthei nong samar ka long ka breu ka aulia ka breu ka balingka bat ka syate syakho hagi bor jong kata ka
bersibul di tengah om utrai kini uji stres. Henry hagap kaya kenduk yo jisu. Kayo bandi ya ko ke jingem. Bala thau thamai ya ke jinglong jingem jongka. Bat ka wei bat ke jingjia ka long yo khon sarap auria. La ai ka teng auria namar ba ka jingmut jing perkhat jogu ka long ka auria. Bat hadin ba ularan ba ula dawa ya ka benta jong uno pa. Bau kupa unai no bat ba punya lek snow ha jing auria jong ka perthai. Kini jing syak pun. Ya ki bala kedau ha ka tin ke jong ulai. Bat ha ka po ha ka ba uri khon sarong auria ula lut ki balok jing da ki endu. Ukan mau la ka ye. Bat bu kan mau la ka ye. Men si mu blai ula trei ha po jong. Bat bu la trei ha po jong. Bat niu khon sarong auria ula yang joy nang bat wong ngan lei selau pa bat bangan panma bat ba un pelong yang tang wei na pedeng kisah ki jong para bani beli ka bani per ke jinjia ka bala sate sa khum di khon ki jong lei ini ki beri bala kren ke tin ki jong lei henry ha ki IT la ka jong ka jingem ki kuang ban hau thmai ka ulai ula penkelai ki bat kilaman ia ke jingem para bagi bagi ikon di jong ulai nong rawai semen sim tu ong ni na jinglom rao jinglom tak kuslai jisu ngawan syajila ion jing kemen bat jinsha jisu syami ngawan Najib sepin bajin yang nangrong jisu ngawan syajin snobha ye meneng ban yok syong jisu syami ngawan dikhon di jong ulai haga dekat jinjia ya ka ulai ula keren hangi lembag dekat po ya ka ulai lembag jisu Kristus khon di ula pendon burong ila ka jong ka kerteng haga ba ula penikmat yo Lazarus na ka jinyang na ka jinten bat na ka jin syakho ula pelajno don ka bor bat pelaj ni dikhon ki jong blai don ka bor ban em don ka bor ban ra ni na ka jingom syaka jinsha bat kata ka ladang kuat daga dono baru badaga mensin hiu ban kelaga bomot ban pai shoble lada hau breu kilong di bomla hau blei ki baru kilong di malak sudah para bagi ban yo mat bat sesisin ya ka jingem ni bat mai ka revival lain bagay Bible Sunday. Tungin pendem ni lagi dono. Tungin IT show boleh. Bangin khot terpelat dulu. Bangin om Jisu syamil nyawan. Barang-barang keren ni kali kebentar. Kung genuksan minyak pek sekecil jong wei boleh. Bat keketeng jong galong uniki krus. Yang ini krus lakha akan riu terik jong benai Desember jong senem katindai spak laipu perang haga senong Puerto Rico bala omba kani kejia tu kana bala dulu wa udang kena rit haga puot udang datang laisnem sideng ke kerta laju om bala ya tu wa uni uju syak sempat uju syasyo uju syabom halagi jong ikmi ikpa jong nimkep dek kejing lunar jong kejing takat jong hendrai dua mat ya kata kejing syasyo syak sempat bala om bahadir mulada kendai semen Jakarta jong uniki krus
kadok nur jemu kala kong kadok nur mau kala ruben hapdai kita jadi syasyo sempat la ong ngari jinjia ba kini pa jong ni uni kus ki dei ibril ki baju le ki kam bomman ki kam aksut ki kam leksut lekre ki bani jong mani sini kita ka witchcraft haka kitin no way. Bat uni di krus ulanan krau kecil riungar kecil takat ke jemu bala ong habang ladap kat san snem ka kata ukpa ula pasak no ibu sya New York haga ba ummen jemu don hakta New York bat habang koi ha New York uni ki krus ula syekya ilan ikabu haga surok ba jong ka New York rengkat bat dijimut ci perkhat ki basneu haga jing jong haba wadap khat riu snem la yaso bat ka we ka ken hom jong ki riuna kata ka ken hom jong ki riuna ka don haga ka surok ka ki ong ka Brooklyn Street gang bat yang ni ka sen ki nong tu la jutip ya ka kom ka maumas MAUS hadir ko yaso bat kani ka kenhon tan riu nai ulah syajie bangong unong ya lam ni ka kenhon ka riu na ka kenhon to inong to nong ti ulah long ulida bat hadani ka jinja long ba mo u ba ulida lo hitai ki kam thok kam sniu ba jule ki kam to kam ti ki kam le bo wat hadu ban peniabril katakan ke jingkem ke jong ni ki krus ban habola hari ke jingkem bonsin kulit layok ban kem ban kem yu ila yo ban si tom yu ban kila ban si tom ka wei ki ban si tom galong ba ki pen song yu haka supi elektrik ba ki kentha da kata boarding elektrik Henry ko ada deng jong kata jing syak pen sitom hadi board ko boleh kamton ko no jing ta pani jing kala Henry ublay don la jong jing tu haga way kasi ublay da ka board ba ka frau jong leng ba way no nyalap nyam uba crowd jong dari Amerika uba kerteng David Wilkerson play gondo leng ba jong ni no nyalap nyam ban penkela yau ni krus balong ba ka nyalap jong u ka dia slop jong ni David Wilkerson kala pelong yu bon yasha tak hado bau ni krus ulah pediang yau jisu ba ulah kala ka bamon para bagi biye kalau kedai ka ba snow kemen bat ka ba snow pla bat ka ba snow burung yo blai bau blai yo ni ulong bala hagi ki baru balu ong hadien kisni ki ba khado hadien ora kala ka bamon ni krus ulah long way ki atiar ki barat bar ki bau blai ulah pendan kami haga way na ki ministry ya ka bau Nicky Cruz ulah sang onda jike ladangi IT show ladangi pa show bat bagi pendani lagi daga download jong jike lain ban IT show yaki baru ublay ulah berhal mai ublay ulah berpening ublay ulah berwengko ya ke jinnu ublay ulah berwengko ya ke jing syate syakhom ban lot yaki ban bethat yaki daga bor ke jong ublay nong ruas yang simuang tu bethat yaki kendri tu pelaj kemen simhi ngalathat ban song hajingdum atuan jingsai kasni haga jingsai mensim jongna kasnuhun
para begini saji empat ngayawe ngakot snowha banyak kerpat itu babini snai ban baik ela ka jong ka jingin ban kli lagi lain bagai kesni ka kerpang kesni utrai jong dari baiwal ka bani rakyat nyata ublay hapden jong ka jinyaw ka zaman siem uang to mino hapden ka jinjong ka balap hagi jinjia ka ngendo uang to mino Bahkan dengan syate syaku hadi bor buthap jong sedar mak jingin masih uang mino nang tangan lao kan lot kan pelandot jadi ublay pun kerhu ini ialah ka jong kapalan bat baro ki basya skor kan ketien ki jong ublay naga benta ka burom jong amen Kum kabalang Presbyterian Mauro ngipan pau ka jing songo ka bakraw yai pastori jongi I Reverend BRL Maulong ibala aingi ya ka to khubor ka bakraw ko Lazarus to mi no nginget bagani ka khubor ka lalong ka jingkur khu ka bakraw nagabanta jong phi ki para bangit ba it bat ki parlo ki ba it ki balay don ringkat bat ngi ha ka ni ka jing seng Ubleun kerkuya pi I pastor BRL Maulong bat kabalang Presbyterian Nongdom ha kabalayo ban record ya kaniga kubor pila ai ke jing syakri ka ba koridor yo ublay bat ngi duwai ba ubleun kerkuya pi pastor ba ubleun kerkuya piru kabalang Presbyterian Nongdom ngisngok kamenro bahaga niga no paisengi ngilayo ya kato ka jingruai kerpang naki laingot ki syakri ki ba koridor ki jong blay I Mr. Jubil Bonson Wanyang I Mr. Darrell A. Dura but I Miss Surthyang Snaitang baro laingot ki bala ai kato ka jingruai I Mr. Jubil Bonson Wanyang ide udu khot jong ka balang Presbyterian loa mauput ndre isyong isa hangni hasnong mauro jongi but I juwan jing seng hangni bat ngi I Mr. Darrell A. Dura, ilongo choir director, jonga standing choir, jonga GSeng Samla Sora Presbytery. But I Miss Surthyang Snaitang Pat, ilongi dukot jonga standing choir, jonga GSeng Samla KGP Sinot Sepngi, ki syakri ki jong ublay, lingba ki jingruai, ublay unang kerkuya pi, bat pinang roy, haga jing syakri u. Ngipan paru ka jing songo, yakibelay don benta, ha kaniga jing seng ke jongi I organist Mr. Balmi Lingdo Nongpur I Nongelam Jing Ruai Mr. W.M. Ramsdam I Balapuli na ktien ke jong blay bat banduai I Mr. H.P. C.M. bat I temen basan sketri bala ai ki jing pen bana I temen basan E.W. Karsano ubleun kerkuya pi bat ke jing syakri ke jong pi bat nganget para banget beet bat parlo ka beet kalalong ka jingker ku na kabanta jong pi hakane ka GSeng nginia penwai no ya kane ka GSeng revival Sunday ka jongi da kane ka jingruai revival na kabasan spa prapukandai atrai pa revival pen baptis yang atrai pen rem hapo jonga pen im la kabalang ai bor bangan yalap ka jingruai sanspa prapukandai A tri-pari Bible, a tri-pari Bible, a tri-pari Bible, I can stang shwananga. A tri-pari Bible, a tri-pari Bible, a tri-pari Bible, I can stang shwananga. Ben Baptist yang atry, Ben Baptist yang atry, Ben Baptist yang atry, da kading umensim. Ben Baptist yang atry,
Penbaptis yang atrai Penbaptis yang atrai Dakading umensim Penhem hapo jonga Penhem hapo jonga Penhem hapo jonga Dakading umensim Penhem hapo jonga Penhem hapo jonga Penhem hapo jonga Dakading umensim Penim la kabalang Penim la kabalang Penim la kabalang Ay kan sedang swananga Penim la kabalang Penim la kabalang Penim la kabalang Ay kan sedang swananga Ay borbangan yalam Ay borbangan yalam Ay borbangan yalam Ya kakerteng jong mi Ay borbangan yalam Ay borbangan yalam Ay borbangan yalam Ya kakerteng jong mi Tungin ni duai. Ublay bok pao chungi babneng ngiay ngo yame ba meladon rengkat bat ngi ya kani gajia seng chungi ngi sngo shishay ka bor ka banalor ling baki eki baro ki bangi ngi lapandep ngi duai ngi kerpat bemen kerku yaw sumbay ka ktien ka jongme ka balawan ling bay pastor BRL Maulong nakajaka ka bajangay nreu blay jongi melong badap iki jaka baro bat ki jingker khu ki jongme kilong halor baro to kurkhui pastori jongi bainang la ban syakriya me to kurkhui ka balang nongdom baka nang la ban syakriya me to kurkhu ya baro ki bedon benta hakani ka jieseng lembat mangilang baro ki baya shashkor bat ki bekmi ya kani ka jieseng hakani ka por ngiaingu imeko try ba me sngoy ki jing duai ki jongi na mari kini ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesu Christ bat to da airu ba ka jingai e ke jong Jesu Christ ba utrai ka jingai ba ka jong blei u ba ukpa lembat ka jingai selok ka bathyang bat ka ba penshat bor ka jong men se makhoj to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai ru hakaleng satlak ka perthai menta bat shadow ki arta bomju kodru amen.